Hadian kat tu kat ni kinta, na kejing halang ka belalong Hamadan Malki, bat kejing persyang jong kikin hon seng balang, na East Jaintia Hills District, kata ka Jaintia Student Union, ka Jaintia National Council, lembat kinong snong jong ka daistong, bantur sa sekretarian, ban persya haluar kejing temu jong ka sorkar jela, lembat ke Sri Simen, ban penlong ya ka public hearing, halum sirman ilaka nongkli East Jaintia Hills, ban yok long yu umaushun, na kaliang usimbut menteri rangba ka jela, uba singab halang dahar, haga por janmi haga ju hi kasngi ula khot ban yakren bat kan ye kakin hon hadian kejing yakundu bat usimbut menteri rangba haba kren skilat pathai khubor na kalyang u president jong ka GNC uba sambor milingdo ula ong makajing kren kamlong ka pasaiso namar na kalyang usimbut menteri ula pentip ba ka bor kamshong hau bat uhab ban yakren bat u menteri rangba ka jela nalor kata ulo ong wana kalyang jongki kila kren shai shu usimbut menteri ba ka EIA jong ka Sri Simen kalong BI namar kem shimla ya kat kum kikindon jong ka state bat ka central Kadu Deputy CM kalong kabam saiso nama kadu Deputy CM uang bagabor kamdan hanga. Uhap panikran baru CM uang. Handai kajing sisang ila kran syai hau Deputy CM ru bagane ka EIA jong kane ka Sri Semen kalong illegal. Namar ki klaim ya kat kum ki an ki kendon jong ka state bat jong ka central hi borok kawe. Tangila kran ya kata handai nak kalian Deputy CM tang kata kawe uang ingi ba unsai kran bat Chief Minister. Tangila ong ru uba ladalong ka bala postpone shoya kene ka public hearing but re-examine ban kendang mi ikot kisla namar kumba kalong menta kene ka Sri Semen ka ilam bakla ya ka sarkar jela ten rai na kaliang Deputy CM ngin siong na kumno tangkata u ong ingi unsai kran bat UCM ya bali kani ka public hearing na menta apa ya kumno apa ni Pina kaliang jongi hi ngikwa bagane ka public hearing kan long kan pensenge namar ngila yo I ke bala aja kene ki public hearing bala dep jong kene ki company ki podon kam da ki gang watang ki trasnong ru kim yo lat ban simbentah kene ka public hearing ta ka hi ka jing tumu da kine ki ka sarkar ka ailat kene ka public hearing kin use da ka same policy tengila kentu ya ka sarkar baka de ban maintain ya kalau order kenang baki nong song snong mangi kisang bahalang in yo ban pensengau ya ka hok ka jong ina mar ka public hearing hi ka de ka jaka bangin pensengau pat ba namar pi kene ka jaka le baki mut ban le ya ka mines kan kata ya baro kan kata ya kini ki krem ki balongkum ki tourist place kan kata ya ka wa liten but ngisngo phalaru ba kumno ki khot ya kene ka lum serman ka shnong namar kene ka lum serman kam de ka shnong ka de tang ka lum tengi lengo ru ba menu INOC ya kene ka public hearing ngintip hadu menta tolong ikwa baka sarkar kan examine kanya kikot kisla jong kane ka Sri Semen hada ka jingi ki ka jong ikanum kut tangang ne ngin sa pelong ka jingi ki akma DC office kumban syupen tibi pi haden bangi kum ka JNC bat ka JSU ngila samit jing tho syaki ministry jong ka sarkar India ka BDP ka environment kila pharu ka jing tho sya DC jong ka East Jaintia Hills buun re-examine ya kini ki complaints ki jongi laki ki de shishan am handa ngimtip hadu menta ka ba ne DC ulala handa ya kan ni rungin sa buddin Kemudian kaji sujung pi nagaliang sukar kau temu bunia bisa keman betrai. Am nakaliang ka sarkar hik lada kalong kumbakran une u Deputy CM ngangit bakin sapan sangya ya kene ka public hearing namar ngidon kisaki ki babiang ki bangila submit sa ka sarkar bakane ka EIA jong kene ka Sri Semen kalong illegal misleading kalong ru ka ba yalam bakla te lada ka sarkar hi ka penlong be kene ka public hearing te ka pan isyahi bakane ka company ka de ka jong ka sarkar lan jong ki brief ki jong ka nakata ka ka interest adu kane kala don ka jing euroi ya kinong snong kala don ka jing pengken ya ki anjong ka sarkar jela bat kala don ru ka jing ilam bakla ba kumno ka kot bala Pediang Gujarat an pentreka Meghalaya lada ka sarkar kam screen ya kini kam examine ya kini ka panihi ba ka sarkar kala affair. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow. Always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.